Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka jingïakhih jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles mynta ka la ïaid la 12 sngi, kata naduh ka 3 tarik u Rymphang haduh mynta ka 15 tarik u Rymphang 2021. Ha kine ki 12 sngi, ki paidbah ki la mad ïa shibun ki jingeh ha ka leit ka wan, namar ka jingsangeh kamai jong ki kali kamai. Hynrei katba nang mih ki sngi, ka JAC ka la nang pynjur shuh shuh ïa ki jingïakhih jong ka, bad mynta ka la poi sha u pud ba ka surok ka la thylli syndon war, bad ki ïew ki hat ruh ki la khang lut. Katba nang jur ka jingïakhih jong ki kali kamai, katta ki paidbah ki nang syrtok. Bad mynta ka sngi la sakhi ba kiba bun ki paidbah ki hap ban mih na ïing bad ban ïaid da ka kjat ban poi sha ki jaka ba ki leit donkam. Kaba kham sngew syrtok palat eh ka dei ïa ki khynnah skul, namar ba ki hap ban da mih dang step na la ïing ban ïaid da ka kjat ban poi sha skul ha ka por ba biang, namar ba ki dang don hapdeng ka exam. Jynjar leh kjat eh, la mynta long exam tu. Ka long jynjar phi. Ka long exam mynta. Kia, hala kia leh ni ka road blockade eh. Te ka jynjar ni ba ngi hap leit, wan leit, wan leit ka kjat man la ka sngi. Te ka dang jynjar ni khynnah skul ba sah jngai ba ngin wan, ngi jynjar wan thoh exam, ym don taxi. Teng teng sha slem ruh, ngi hap shu leit wan leit ka kjat. Ong jynjar kane khang kali ne kali ka wan ka thut. Te da ki kynthei kham shitom. Shynrang lei te da mon ban wan te da ria poi shi kynta lei la beit ban wan. Te i don wi nongkei jong ngi ba sa shu Umiam. Long ïathuh la ka jong ka jingeh ka jingpoi klas ruh tu ba. Shu wan buh beit kpa jong i man la sngi. Te lada jia ba kim lap i kpa im lap por ne i kata tang ngam tip ka ïu long shu ong ha lade ka long im lah te ban wan. Long ka jynjar ka khang kali kumne ta. Ita te shi wan, te ka shi wan beit ki sumo ki na Umroi. Gari khanam tu. Te mynta ba ka khang kali kumne te wan buh kpa. Te ki bun ki kuir ki ba pep klas ta. Ki ba bun ba pep klas mynta. Khamtam kynthei kan. Shynrang mon ki don hi. Kynthei li bun. Ka jynjar long kumne ta, ka long sah kumne ta ka thut ïa ka leit ka wan ka pule puthi ta ka thut. Man la sngi te ka kiew ka bai petrol man la sngi ka kiew. Ka kiew khyndiat khyndiat te ma kiew naduh ba wan coronavirus ka sdang kiew naduh ka 60 ka na te ka petrol ka sdang ban kiew tu ka ïaid ki 70, 80, ata poi 90. Tong ka jynjar ka ïa ngi paidbah ruh namar local taxi ruh da kiew than petrol ruh ka shim jingjynjar ïa kawei ka rukom te namar la kiew than petrol. Da i nia kama ngi ïoh bai nong kumno. Hi. Paidbah u slang pre lada ma u ruh u charge bai kali shibun ra. U shim bai kali shibun ba jynjar am paidbah. Ne ba ki pynkiew ïa ka bai kali te ma ngin leit shu da ei keiñ. Haba hap leit da ka kjat kumne te ngi kwah ban ym pynkiew ïa ka bai petrol. Nga ka don ka kali ïing te ba ngam tang ngam sei da ka daw ba nga kwah ban ïatreilang bad kane ka jingïakhih jong ngi ki local taxi na ka daw ba ka jingkiew jong ka petrol kam dei ba ktah da ngi ki driver taxi, ka la ktah ïa ngi ki paidbah ruh. Nga ka don ka kali ïing ka scooty ka don ka kali ba ngam duh ban wan na ka daw ba nga kwah ban ïatreilang bad ki ba ka sorkar ka dei ban sngap ïa ka issue kaba ka jingkiew ka long sngewbha kane ka umphniang. Ngim dei ban sngewphylla ïa kata ka jaitbynriew Khasi jong ngi hi lada ngi tylli dei, lada ngi long tylli dei. Ka mut kane ka ri Khasi jong ngi kan ym long kumne. Kumba phi i mynta ka dap da PB phin leit ki dkhar suda, ki dap da ki khlah suda, ka pynpaw ba ki Khasi jong ngi ka long ka rai bi da mynshuwa te long ba kim don kata ka jingïatylli, ka jingïaisynei iwei iwei, ka jingïakyntu iwei iwei, ka jingïarap iwei iwei. Ki Khasi jong ngi ki long hi kumta hi, ki long ki tang pyrkhat tang shimet ki lade hi. Ïa kata ngin ym sngewphylla. Tynrai ka dei ka jingïakhih jong kine ki driver taxi, ka dei ka kam ïap kam im jong, kam dei ba tang ïa ki driver taxi, dei kam ïap kam im ïa u paidbah hi baroh kawei. Mynta da kiew ka bai pliang, ka bai kali ka da ban kiew, mynta ki ïap lang baroh kawei paidbah. Kata ka dei ngin ym sngewthuh. Ka jingtylli kam jingtylli ngin ym sngewthuh, ka dei kam ktah ïa tang ïa ki driver taxi, kam ktah, ka ktah ïa ka imlang sahlang, ka ktah ïa ki paidbah baroh kawei. Ïa ka ri Khasi jong ngi, ka Meghalaya jong ngi. ka sorkar ka dei ban sngap beit, ka dei ban ai beit kane ka jingdemand jong ki, ban pynhiar dor ïa ka umphniang mardor, na ka daw ba kane ka la ktah ym tang ïa ki baroh spah ruh ka ktah ïa u duk suk baroh. Kali. Kali te ma. Bun ki kali, tangba kali sorkar ki leit tang sha. Kitu ki maxi cab kitu ki leit tang shapoh Polo. Sha Polo Mawpat shitu. Bad poh NEIGRIHMS ka jynjar ngi khamtam shini ka liang ban ïoh kali. Ma ar ruh khamtam ki nongshong ïew. Khamtam ki nongkyndong, ki nongkyndong bapli kiba wan die ki jhur ki mar ki jong ki shini Shillong. Ka shem jingeh kata hi. Bad kumjuh ruh ïa ngi ruh namar ba ngi dei la shaniah kali ba kin wan ruh ta dei wan ka sngi. Ka jingim jong ngi dei trei kata ngi namar mynta bad bym don kti ngi hap ban ïaid kjat long naduh shi kynta ïa shi kynta hap ïaid kjat ban poi sha jaka trei. Lypa ka government kumjuh ruh ïa ki seng bhalang baroh ba kin kloi noh ka jingpynpeit halor kine kiei kiei baroh. Em long ba bym don kali, bym don ei, te mynta ka jynjar ïa ki paidbah ban leit ban wan mo, ki khamtam ki briew ba sah sha jngai. Te ka ktah bha kan. Kine ba sah marjan office kam da kata ta, tang ki lah ban wan phi, ki lah ban wan ban leit, tang ba ngi ba sah jngai te ka ktah bha. Ka government ba dei ban peit na ba ïa te ban pyrkhat. Kumno ba kin find out a solution mo for this problem ba ngi face mynta. Long, because da long ne te ka ktah bha ki school, ki college, ki khynnah ba ngi school ba me ki miss out. Te shu kyrpad ïa ka government ba kan look into the matter mo as soon as possible khnang ba we come to a resolution point of view mo. Long at least ba kan ym don kan kane ka jing inconvenience ïa ki public.